Many congratulations to all the candidates who have passed this selection test for the post in BSF. Tiga jing kublai kalai terpang sha baro gitu ikun samla jong dari khasi bat jaintia kibla sha jit lani kibla pass bha na kubenta ka written exam but pemjuru haki physical test na kubenta ka post jong ka BSF lani ka border security force jong ka post constable kepada jong ki general duty lani GD. In short form ngila banong BSF CT GD. CT GD. CT means constable but GD the general duty. Tekermen ba kani ka lat ka kabu yupi. De kendiat tangban shu ai jingnot bat kejing ai mensim na keleng kejonga Silva official. De hadin bepi la syajit ban litrei ane syajit ban posting hakano ke caka namar kani ka special recruitment jongi ki khasi kadi tang mentau snem ka sedang mentau snem tikiladon hadu kumba ars pa khandai ngut ki khun samla napo kame khalya khambun kide na ka rikhasi bat jaintia kendian ngut kibade na po garo sachi sinong yupi congratulations lane ke jingkhuli kali ke pangshpi bapila traishitom nakabenta ke jingang nut jungpi bat pilayo ya kala tekarmen nakabenta ki we pat ki khun samla kiba omsyam la poisha ka thong lani kiba omsyam la shajit nakabenta ban yo yakini ki pus hapo ka BSF recruitment te kermen la syam snem lani hakini ki snem ki banangwan nangyai traishitom nangyai minot top ha ka physical fitness ki jong phi kamtame ha kamare banlong kamet kaphat ka bakoj ka bakhia wan num million ki jing million ki basniu kum ka bam kwai di duma nangta ki jing di ki bapen buai namar kene kan sapan tronya kamet jong philada phikwa ban yo hakum kini ki jait kam mo haki army lani haki police department lada phipen melen kum kini ki jait jing bam lani kum kini ki jait jinglong dalele phinumla ban contest bat ki we ki ba lapan pit lani ki bom tre bat ki ba len yaladi nak benta banyo ya kakam ti namar kata ngong phi ko ki khun samla lada phila chajit ban late posting hangno long scam jingmut ne kejingmut semperkhat wan num kenrandin lada syam kijing kijing jenjaru phi haban man hawai haba phi tre ya kanu kakam phi don kamban man kijing handrei wan num kenrandin wan num sngodu jengkermen wan num diaw phai bar bor shoblei ublei don rangkat ban phi kiba don hai ki kam kiba phi pitrei khamtam lada phile ki border margadi ke general duty ngem tip ki phashano ndrei lara phingat shaki border long scam jungmut what thing kani ke de ka sinjam ka jongphi lara phi scam jungmut kaban kong nganong e phi bu yala de ha ki jingduai bu hakman ya u try no bu nong thau bu un care unda un sumar un yalam bat hikai yengi hak lenti ka bade nakata kadaw kani ke de ka jingsneng bat kabadai ru kentien ai men sim nak tai jung phi ki khun samla ki bala pas bat ki bala shajit nak bentai ki te ki lais pa tli ki pos so si ban pan pau ne ba idon I wei I khun samla jungi badai na ribhoi ba jingsha ila bianglut na dong shidong jingsha ila de ban shajit tangba hinju I ha kenika notification la pentip ba ila submit da ka medical check up ka balong duplicate dani ka bomdei original ka medical check up certificate nakata kadaw ta jungphi ki bandang sedang dani ki ban sai shimbenta lani ki ban sawa tab kam la sham snam ngong ipi lada phi tab ye kinu ki certificate lada phi submit ye kinu ki certificate sngoba
submit ki original ki jongpi wat numle sian wat numle butu nang no namar ba da kila tris kin lab lada gade ki jongpi lada gade bala issue na ka government ni ka ba pishu phachnahi yala dalap kum kita kumut finisha disqualify wala da pila lut ki test ki ba pher nakata kada ong pi husier lada pile ya ka medical check up certificate ru le na u doktor sarkar batre haki hospital sarkar pha issue nang tu pinyo be ya ka ba dei hok bat pisala ban submit ti ka department jong ka BSF ru kan accept ya kum kita ki original documents ti sai chi sen ngan ong pi congratulation nga sngu shikadeye ba ka state jong ni menta kilami la kumno da ki spangut ki BSF ang mentaw snem tekermen kat banang ni ki snem la da don kum kini ki special rally recruitment kan ai lat shisha yang ikun kasi bengyo kam yo jam te nangai pen kre wadu jingkermen ki weru ki bala shimenta menta usnem ndai ki bompoi shikathong atrai next year hinsa yo bat hinsala ban le bha shu te kani kedi ka message na ka bantai changa bat khamtam eru na kamta ki tu ki freshers nani ki ban sa yale nani ki ban supply nam ta la shamsnem kan kre lupa na do menta what up tat hadu bandami ka notification ba o menta sing kan dei alane kindon kinong pun bana ba kala light pu support BSF nani kandon kata ka special rally recruitment apo state Meghalaya wana ma tangata kan kre lupa practice yala de penbiang ya kamet bahkan long fit nak tahu pinjoin hakum kita ki kam kiba akan long sisa ka jingbu ka burom bat kanam ya kariban bejat bandu kunjul namar ban self nak ta nation kandisha ka jing IT met bat mensim long epi long slur IT met bat mensim nak ta laga jong gari khamtam ya nak ta jongi ki basong hangi postin Meghalaya ki bom siamla yo ban join ha ka te post ma ka suk ka sign ka dei ha ti jong pi te ngiru ngimbu jing dwai na ta jong pi paro ikun samla ki ban sa join ha ki ne ki kam ki ba pin salit ha ki jaka ba pher te kermen ba daga jing don kan blai try kan ran hin ne ha ka kam ban pin sawan phairu da ka jing kemen Kulishbun, congratulations sa sisin ng ong ipi wala da nga ong bun sinru ngam la klam da ai ke jing khublei ke bakarpang namar ngam pat juyo ban ai khublei hangno ru te kermen ba lembaga ni ka video bat ke channel ke jonga kermen ki khun samla ki bawat kam kinyo lan bat lada phi yo ya ki jing yaram lani lada phi yo ya ki jing betul lembaga video jonga wan klet ban share like bat khamtame ban subscribe na ka banta ki jing tip hakwe dei bat ki khubor like kam bat khamtame na banta ki jing hikai hakwe dei bat ka subject mathematics har kan bat ki dei ki subject an sai kai om tangka subject mathematics be ki subject ru ngala man kai lada ki singo ba ki don kam na ka banta be phinle ya ki written examination jong ki kam ba pher khublei shibon